kubor na kashlem jong unongsan hima. Ukurtong Kamau Plang constituency uba Kennedy Krim ulalaj ban thep kerteng ha ka office rekam jong deputy commissioner ke East Khasi Hills district mentakasngi ke South Tarik ubanai rempang arajar arpulai haba keren bat kilat pathai kubor hadin baladep thep kerteng baru haba pen sngo ha ka bayadei bat ki matrekam nakaliang jong ba Kennedy ulaong ba ka jingdon kam na benta ka jing bet jing byang jong pai ba kum ka kot ka khia ka puli puthi ki surok ka rep karyang bat kilat yo kam yo jam kidei ki mat ba untrei ha gani election MLA arhajar arpulai Shushu ba Kennedy ulaya tho ba ubu tang ka jing shania abat ka rai jong ki pat ba na ka benta ka jing kermen ban poi shakathong Nalor ba Kennedy hagani ka sngi la sakhiru ya ki wai pat ki kertong ki balawan ban thep kerteng ki bakin thop ya uba Esron Marwain na ka seng Congress na Maurun Keneng constituency uba Gilbert lalu na kaseng Trinamool Congress na Melem constituency bat uba Martel and Mukim na kaseng HSPDP na Maukenreu constituency. Boro kijong kam ngo poit ba udon kam kat ke gi basha na kamanta ka jingbit jingbiang jong poit ba constituency boro ko we kita ke gi mat tengah di bagi benda kipun health education roads agriculture employment what we kat ki badan haglan kia di zonga na kam tau poit ba ya kita ngan tre Ano ba to pisos kam bakit pun ni gila ki way candidate haba wile election uskam udon ke jingkerman udon bako happen do jingkerman dengaru nonton ke jingkerman bat pai ba karai ke de jumpai ba ngasanya ban IT hau pai ba itu tumba jadi pembesar ngamla ban ong menu badai nomor ke jing khun junga bat nu ngedon nyumut tingala ban ong ngaya khun pron rumut tip menu di bat long close rival ya kata tengam la ban nga don cikirman hado komanda kut ke negasi chat bat ku kiu hado ke sinya bangan yo kai mat ke bah mat do pindah lalu job kimat ki bah mat no anyau su kimat ki bon ba kimat namar kelahir don kan ke negasi sedar akan ni bicara jadi kam-kam ke bicara ke sedar tigi do si bon ba kimat ki bukan apa ke negasi itu Kui cũng lười còn cầm cầm trong ngủ em mới lười bố mình ta trong cả một con rầu. Kanong kuno si panggon kom trekam jong niu emli jong kama pendo bumenta te kalong mar khong pom ni kun kom trekam hat mo bon ba ki kam bo tre ti long mar khong pom ya ka normal chin ke ba dei ban le ha ki khap ha ka chaka bo nong wei uong ha ki chaka bo nong san uong chi tau da te kine ki kom trekam ki long ki ba nga siau ban ong ba ha ki ko por hap ki pat ba de ben per khan ble kumno ban jet unong mikmat ule ban long budon kicing dikne budon kicing tik budon kicing sauto siapang kicing don kam gari bat kicat Biar bukan nang gulu kan tak ya kui bukan tong jong ka just pin mat babon ni gidi gidong lam tu ko dia mele ka just pin ka mi ko ngadi sek kedon si bon ba kicing kita tendai le kita kan no ngalong tau beriu bahaduk ni kesni haduk menta menna ngayang halor ke chonong rim banat do bangadang long tang kena samaru abang trayer kam ba don si bon ki be ki beton ki perlok ki be chan bat nga ki ong bede bede no ni kam hendrai ke nong rim junga kalong na ka benta ko ba ai kunat kalong na benta pen kit ki kam chong ki bon ki balang kam chong ki ba lo kalong ka kat do kan no ngaman setiap kit ya ka badai lang ba chong gili kicing mengalak benjang menta lai pau sau pau san pau nem na ka benta ban kit ya kam ba klem da ong langai yo tulop ne klem yo tulop ngatur banyele persya ini kicing menta ka ni kicing kanang kanang yar hal bopon ba ki bri ku luit ki biang ki ngam che ka ta ka lenti na ka benta kicing bit kicing biang la chong han ri plet no ya gari bat ta ni mono bong no ka met yang ala da bicar benia om dai
tang ki langut ki sangut ki sangut ki ndrengut ki breu la bisar benia yang ada ki hajar ngut ki breu hopo chong constituency bala bisar benia rom tang ha ke boy ke caka la bisar benia yang bobon ba ki caka haden ba ki la tau ki la wa ya baro ki breu ki lidar ki badan hopo kenun December udah the fittest candidate for this general election. Dia candidate berbeda banjang nak kebentangan election. Mengaruh personally dalam ini hingga suto. Bang adang don ha kata kertak berbeda jenga. Kepor kebai ha bangan anti lede nak kebentangan cekri ya geri berkecat. Kami ikut kubur bat di bentang pun ba kesencan ka kadal ke bayi mesti tang banyak kamai pisah pramela ni kwa banwandra ya ka matri kam ke kongsan na ke bentang ban bu ya ka mesim jong ke cingkit kre ke mesim jong ka cingkhoj ha ka donot ha ka trai kam ha ka perkhat ha ka pertany bat ke bentang kan ke dik benang kong ni dai ban kit rengkat bat ka accountability responsibility bat bengin pelej mut ban trai ban kit na ke bentang ka ri bat kecaj bendeu om nak benta cing bit chong ki arngut laingut ki dia mai ko ko Peningkong ka be ka kot ka kia namar bang I ba ka kot ka kia di bedon kam tam ha jing em jing I breu tamar hadu mentang I ba ka jing telot ba ka ni ka kom pentre kam ya ki an yang bade ber ka kot ka kia Namar ke jingdan jong ki CSC ke jingdan jong ki PSC ke jingdan jong kiwi center bade ban pe ko ke kya katolot ba kuman suong no mo kum hakate ke than jongi le ko mor kan constituency menta watang ki diagnostic center ko biang rumdan te menta long mun suong ha ko ke kya ke ba kongsan tam ke ka diagnostic center ko ban tip shoi ke jingpang shoi ban ai dawai re hadu menta kibun bapli ki pajba ki lech bar state ban lech ban yo ya kata ka jing petikena ya kata ka jing stom ke jongki kenang beken yo ka dawai ka bapaka te kata ka di kamat beningkong ka bar pat ak bade ka pulia putih ka banglech pajba mentang I ba ka kani ka pulia putih menta hakani ka jela jongi ka her sepapala namar nganda kenal tang por beli school ya diru ngakan ma bro ko kan north east mau ki kena ki wan school ko Shillong namar balai kitip ba mensua ke klan ma kanika foundation jong ki kena school ang ne po Shillong tika pulia putih adu mentahi nga sedang ban yo I ya kata ka jingdon kam bam dei tang ban supuli ABKD ni literacy hendrai ngide ban pulieru ya kata ka rukom ban tip ya ka jing sedang ban ikai no angka sengkam sengjam te ngelajui keren ru abun ki department hak bade kata ngelap mau ngacem suggestion lagi ang kenur kom balada try da implement no ya kata ke training literacy and training livelihood school mau po ka education department kalong nem ko babet buni ki I suggestion bakalong babae namar kat kung jing lap jongaru kalong umta bau kena school po school ka first half hi ubiang ban sngap don kata ka jing mut jing perkhat ban pelej ban sngap ya kata ka jing ikai kinu ikai hakakot Henry la dep ka post line session ngai I ba kena school long popli mala thai ale kai tu por lunch te da shong school bun hi um da pelej jing mut han sho ban sngap yu nong ikai te beli mla ban le no first half ban le no ya ka bai kai mo based on puli ABCD lah ni kai 1 2 3 ni kinu ki kenjak kuat academics hak badai pat kani ke second half pat penle no ya ka life skill te kata kati ka lenti ke bang I bakala ban kentio bahaya ka puli putih ni state ka balai pat hak badai ba yok kam yok jam kani ke yok kam yok jam mentang I ba sarkar ka an ka tolat pelat namar balai ndapet adu ikam berit nai ong kam bahe nadu ikam berit adu mentang jing trai ki badon mentang ni po ka state jungi babun hi gede guna barjela ki bayok kam beli mlak se ban le ya kata ka policy mo hi barit I policy ban ong no ba man ki company ki bawan chani ke jela jungi 60% di ban ayo try jela 60% ke kam ke barit nak barit du di ban ayo try jela la dale tang kum tar ngatrai ke employment jungi la sol dak mu katuk ni persen henry hadu mentam dan ni kita policy ban le hi kata ka di basosi ba kawai sa value addition nak badai bat ki kam ki jam mentah kemun suong no mau ki beladon lupa kikam Henry ban lek value addition gitu kikam umla bun mentah kisang push processing unit kini kita oi kapiang tang balong hadu kan no level kelak support ke government
but kabakadu, but it's very important kalong ba ngide ban sna anyo e kapor tamar kapor ka ba menta ka ba ngai kat sabalej kitu bai kapor don kam certificate lej don kam digi benai banyo don kam digi snam banyo banle ya kinu ki license kini kita muntip kapor lanung inyo ngap chule yet sile yet bapli ban yet itu ke skim jungki ke badi banyo ban yet ya kita ki jon kam jungki banyo hanre kapor mdan kabati kena bakitip gede banyo ngidon kam hai kani aktin parengki ong time bound policy Jadi ka time bound policy is highly needed hakani ka state jungi ngila don kam kerki kini ka time bound policy namar balai mendai boong tang ba kipai ba kinyo ya kata ka lenti ka ba kamsuk banlek procure lani banyo e tai kot kisla hanre ka we ka balong ba ka ba sung tenat ka long ba what ya ka bribery ru ngila ban penduna Radadon kini ka time bound policy each and every department kani ka jing sim pisa lani ka mau ka jing bam sap men suong no hakani different departments ngila ban penduk no kata ka subsidi pecene ban kam mendai ka di government ni ka di ka kemi ka subsidi ka di na government ban ai mendai boong ba menu kandidat nu MLA namar ngar ngodon bentah ka tu ka jing ya kun ya ka tu ka subsidi ngila yet aslam ya ka tu ba hadian bangila lap tingilap ba doi mukul prostoni ba penduk itu subsidi how to apa klaim ka jing perhat u ba te kata kani ka boong ba ka jing don kam na benta urea nam ta kani ka tawa urea kila ban penon kam andre ka jing hikai bati kena di ban ai kan namar balai teng dalak penon kam ngimtip su ban penon kam la obar bro ka jing penon kam ta dau sniu no ka jing kijor gijab kata ka de ka wei kani ka jing kam jong ki boong ba wan ra maki ki urea wan ra utai ki urea wan ra ndai ka urea actually ka de ba supply data cooperative society ka bakateng ke IFCO ka ba napo jong ka government ni te kani ke IFCO bun ngala push ki entrepreneurs ba ki de ban apply ka don ka form kila ban apply kila ban sim kum dealership apa state kila ban sim kum dealership ngala push bun ba ki rang ba ki badai ba hakat hain rep ngala push ki ngong sim ni kani ka form lang ba ki IFCO nyok subsidi ki ba he wat adu transport subsidi rupiah namar kani ka de ka government agency Henry bun pat mentak yushim kabu ki pentami pagba kani kalong bam setenat peni segalenti badai peni ki pagba bakata kalenti ka pile pendem berserta dikai ki kan hoy manu bam kwa organic farming baru kaj bakwa lot handa ka sempor kan ndai te mentak musuong yunar basau mentak pinda ben kasuk Henry unar bala peja mentak pin mau pin kedor tu kudak te kita kata ulong dia sakani urea mendai bandai ban pelok political issue kani di ka kam yap jong nong rep kibon kidawai hoi ngila man fiong bai ba mukuli la le kerki proses tang balong di ban penpau kin bangiong ba penduk tang subsidi henry kapor mukul pat kampau sai te pa ba bang ba penduk subsidi kapau kalong ba umlong su ban rai kadawai po ka state jungi henry di ban penpau kin baong bang ngimyo subsidi show te la ban sutiet minimize ya kata it's a good thing kam dei baong ba kasnio henry long hajaka ba pindong pat bangala penduk kamlong kan namar jing tho ba penduk yang subsidi te mendai penduk yang kadawai semua fiong fi ru la po Jadi paling jom kita di manifesto ki bangi don. Mesti lah hapan pe patun polisi ke paksa apa dia kan. Ini bukan dia reality. Baik ba. Di kita di kam ba reality. Kam tam ni stay sharum ni bun beri di banang start kam tam sideng pat ni bun kilong. Posisi besar ya ki apa tam. Di kita di kam dunia mesti kepala saat yang kini di samposan golden. Di dan tiba ba ki ailat pa nga ni kiti ani ko pendap ki ta pasar ba ko kam tam me jiku kam ke jiku jam na samla pat jik her plat ka dap riang hak ka di Pi hap ikun persai amale wadia anut ki misi adu kanu khusus kam makin poin katong hi ka jingmi hijunga tolong ba hak bi dei persya nginjakan boro hi persi gatep hak bi wemli badai wi bolobi khwat hana mata ju ha sama ajar khatra ba la da jin ba to por kuma dai tipi ada la bi tiket nga ngatrai la lo ngam bisi kata tendai nong ipi kani boro kam dei kai hati kam dei ha kabor jong spa dai kadai ha kabor jong kipat ba da kipat ba kumba lawan hi sanga maki hi pelong nga bagi khon ni klusan bisi abang la sa job kendiat buat mentah penyelia ikan milia kadai ha kabor jong kipat ba markani kadai ka bon juti ha ka jing i ki jong pi
Apa sansnem kai gua kam gua ule. Ki KPI bangi apa konsi kalau ni. Desi KPI government ngam depa ban kan than. Mal ki pajba ki BLT nepo perselong meliam jungi ki i ki jura pinyekan ado ka srok nang disengke. Hak baling ba ki manifesto jong ki mele badap. Bagi numle ka srok tang hak por election. Ndai pi ben tatang suak election arban ai kire. Ki repair ki srok perfect plus new. Boro ka perselong meliam ka ding boblok ka pasir kai ba. Dan jadanya kepor lagi keren tenrai ompoi seru. Ndai habi dei bikui ki jinge ano ipi kamram jong ki mele hi gede ba. Jinge jan bagi ba ki long yong sam. Ndai tamat kita ki ba siaput roi bakla le kata kita dei skim dei ki sa pa ba ai bale. Ndai ke jinge dei jong ki dong ikmat ber ki long yong sam. Kata ke dia pong sam. Kan tidak ni si rai bila yang ni. Bila saya itu gijuk ki bari mensua. Wat eko kongres su ki ong ka parti dehar. Tei. Tenrei boro ki parti par kan lawan kongres ka bor, boro ki parti rom ki sno banyak ka kongres. Tekaju hi, lada kwan ki NPP ru ki ong ka parti garo. Habakot ki parti rom ki sno aku tak parti garo. The same thing kan lomai kumtai ru. Mentara ka TMC kan ha ka bor. Ano pisa supet. Kita hai ki banong, kita hai ki ban sno. Tenring im sopher kata, ni haban pet nomor boleh HKMD government. Kalau secara ki san sedem. Boro ki parti ki download. Kimla ban ben ya ka TMC adik badang thamai apa kadai badang thamai ngiru ngidang thamai tarau ki ka benar parti thamai kenang begini yo ban Betul no film confident bani kun persa setting MLA setting MDC but you kita nangi ki kandidat ngidong confident bet nomor boleh ki pajba ketika mandiat doki na tarau ngapa ki pajba besong ki tak kidon kamon kumbang liat meeting keleng-keleng ngai try bro sausnem dia kasong ki pajba normal ni kumbolong mentah 60% ki ba kimi si jelang mak lep rai lupa ya ba kimi le khot ki mele ki MDC ru kamot kidon ki kai halga kamo pelong bale se ki kwa i botmai dan prank botmai ngang re wei ni botmai kolami banyarap hai ba system ki badam don pak dem kan jing terekam nak buar pisah medium kan saya man like konfi kata kan don be obviously gimla ben len ni kata i mengajukan meeting pak nak support bala ki ba sto ba kapor jungki ka kham khlan ha ka sinchar khadar kali kam kam kiri ben pet ha pakinyo ya ki legislature tian rai da kabor jung ki spa katai kam ngong ipi kam mentoi syu bangindang ya ut nadu na yeng asam sadu sapa kai da kan dei top priority ko fi ada fi top hawat ro manifesto bangadon kijong ka TMC re hakita ki bentang ipi idon kijong ki bangin pet kat kum ka konstitusi ka bani ya ibu lu kala ketua ba kini ki skim TMC ki ditang jing pribe ju pat ba kan ya ban asia ajar ki long kami ki ju sai try pi so dan yu Halo jong kata benta lada ong ye kiseng ki badap sinchar pila lada kim fulfill ke ga baki ki ong ka manifesto pila ban ong ki penbe na benta ke TMC kampat dan ka bos sinchar pukul finong ba ka penbe lada kalau ka bos sinchar kamle manifesto ka tong kam stati ki penbe ni hapan suku ta benta hoi TMC si Turki sentiu di kalayaban tunai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah